Shubor nakaslem jong unongsan Hima. USP ka Ïingsah Hills District hakastap jong kalas ngi ublay ulawan poi shakajaka balap bekamet yap I Heprit Insaphira lingdo maunai hagaway ka yiyang badang shushna thamai hadian kani nakalyang USP ulalej sah ka Ïingsah ka badan Marjan bat kajaka balap bekamet yap ban Peitbniah ya jinglong jingman hagati kajaka nalor kata USP ula Rung shaki Khlaw Marjan badan bat ketika Ïingsah jong Insaphira ban penlong ya jing Peitbniah. Teman-teman dan Hapoh office nusan Hima ban ikwa ban ekran bat iway I reporter jungi nusan Hima isan shops imli mentai idon handongra banang wat lum jing tip hadin ba I Heprit ilaja bat galap menta kasngi handongra nonglum berai. Halo ngikwa ban ekran ba menta ka kanu baje ilap yiti I Heprit nak ten Hapoh nongra mana kakum ka jiya ku jong ki ne ki no yalam snong ba ya I Heprit Insaphira lalap ndaki misteri ki patari pala kayek ki tu ba kapor ki metu ki tu ba kade step hi kapor ba baje kumto hi try kom step te hadin kata ki kato kemet yap nang don beh tu ha yeng na kumno tidak say kami yap kadang don beh tu ha cakap balap ba yeng barang snat mai kita simti nak kanyang ka kenhon jong ka forensik crime scene unit entah kita Peitbniah ya ka met jiti khlu ki ong badon mau ti manu la dep sen em tu mau nang bu tu mau ban tu khlu kena adu mentah kila dep wen itu mau mar mentah kila dep kere ka jan ti khlu kita Peitbniah kum tu adu mau ba ban try ki la suba ba ki dirunar ba ban mau ba nang ba ka tu ga met jiti khlu in la per sta grong jaka dan mar ka dega kampung barit ra ka badap nomor baslap ikipan kenang rumah ba try bakan lak per ka met jati khulung mana badon stage ka menta bayeng kinu menta kia nak liang ki snong ru kia ya adu snong kila ya mi lut baro khoi nak liang kilong kemi ki ngok pa ki kun sama baro khoi kila mi lut snong don lang ki nong mi khmat ru yong MVP na po no kumai ino yang snong USP ru menta ulawan USP menta juga it kasil balbek wan entah ada saya Ïingsah ini Insaphira ban Peitbniah ya ka jinglong jiman ha kene ka jaka ban peit ki ba badan Marjan ne man tokit aba ka ji khap no jung ni khlu kan no ka jingai na tin yeng ta jaka balap ni ka menia ka jingai kai tang kumba da ki mistar he trai ma tang ni silyang he kalong Khlaw kendiat ne habdang ka yeng jung ni Insaphira ka dan silyang te jaka balap iti media pat ka dan sanesha silyang kam da jingai da to Tes dang update ya kan news kat nang por ban ki kena bagi tip ba